Yero itrai se sin pan ai ku ble pi paro aga keteng ka patiam tam ko jong uji su te neng kong ngapan map na pi bangala ong ye pi bangalwan ra e ga jing kai phang ka khardap ka bakim te henre utrai pat upha nga bangalwan ra shwa da ka ni ka benta te na lor ba pilal kwes la khambon teli kita yo te henre ngan sawan ra hi ya to khubor ka ba pi kwa ha ka ni ka tayo banwan te ka jing kai ka bangalawan ra shapi ha ka ni ka sngi kadai ka kerteng ngalabo ba lada pi shutip yo jisu pin om yo ma jingkerku ai ru em te ne pai be chakak tien ka jok ublai ayu ka bible ka ong ni ne pe no Matias kal nong ka bakhat riu ka khat ka bakhat lai an puli ayu ka ong habau jisu ula wan chi ki phang Kaisaria Philippi ula kli ki sinran jo u do ong ki brio ki ong u e yenga u khon u brio kite kila ong te don ki bo ong u Yohanes unong Pembaptis ki weite u Elias bat ki wei pat u Jeremiah lani unong ya thulupa hang di u Jisu kli na ki sinran ki jong u ba ki brio ki ong u e u Jisu u khon u brio namar ba ulawan ban long brio shakani ka perthai te ula kli kata ka jinkli te henre kini ki sinran ki jong Jisu ru kila jubab kila ong ba don ki bo ong u Yohanes nong Pembaptis ki weite u Elias bat ki wei pat u Jeremiah lani u wei na ki nong ya thurupa te hangni ngis ngau tho ba ki sinran ki jong u kila jubab ya u kat bakumba ki brio ki ong ya u Jisu te ki brio hangni kimtep ya u Jisu ba u Jisu ulong u khon jong u blai de namar kata kadaw ba kila shim ya u Jisu tangkum u wei u riu kraw lani tangkum u wei u riu don buram namar ba kim shim latip ya u Jisu ba ulong u khon u blai te kalong shisha ka ba ngausi lada ya pai pat shaka jing em kristan ka jongi kalong ke bas ngosi namar bale namar ba baro ki kristan kitep bau Jisu ulong khon jong blai ki don ru ya ka jing tep ba u Jisu ula ban le shibon ki kamba kata kare jing shisha bat ulong ubala ban le ya ki e baro khon te pen ban ki babon ki kristan kim shamat ya ki kamba ha ka jing em ka jong ki kim shamat e kata ka jing kerku ka ba kum ki kristan ki de ban yo man khnang ba kita ki bompat long kristan kin yo i ya kata bat kini kwa dik ban long kristan te henrai ki babon kim yo ya kata namar wat haba kitip kim yo balai kadaw kalong ba tang ban chu tip yo Jisu pin om yo ma jingkerku ai ru em ngana example menta lada don we brio ubasa shabangalore pitip bha shapang jong new brio bahaba pitip shapang jong new brio pio i haki news ba new brio ju ya rap ki badok ki basok bat kum ta ter te henry pidon che pidon che ni che shilong jingai no u pim don ru ka jinga dai ka bajan la pitip e ba tu brio u baju ya rap bhai ki badok ki basok te henry un om ya rap ya pi na mar ba pim don ka jinga dai bat u sakawai ru pidon che jingai no u te kalong kum ta hi ha ka jinga dai ka jong pi bat u Jisu ru lada pim don ka jinga dai ka bajan bat u lada pi jingai e na ka mon ka jong u ka ba mon un om le ai ru em ya pi pinim ya ma chi bon ka jing ku ha ka jing em ka jong pi namar kata ka don kam ba pin don ya ka jinga dai ka bajan bat u Jisu knang ba pin yo ma e ka jing ku ha ka jing em ka jong pi ana example menta nga judon kinong trai ki baju ya rap ya nga bat habang ala kular ya ki bangan le ki doni ka jingshania balai ki doni ka jingshania namar ki don ka jinga dai ka bajan bat nga kitip ya ka jinglong jonga banga dai ka brio ka bam juthok ngam jukran kai ru hisin banga kran ngale ru hisin banga kran ngapendap ru te dei namar kata kataw
Kim jukuslai hisin bangala kular kabamon ngan pendap ya kata bat namar bagi shania ya ngaru ngajuele kat bala ban pendap kloy ya ka ka banga ngala kular te kalong kum tahi tang kita ki badon ya ka jinga dai ka bajan bat utrai ki doni ka jing shania namar ki tip ba utrai jungi ju thong ka ka bala tho aka tien ka jong uplai habangi pentrai kam ya kata habangi duai hakata ulong lakloy ban pendap ya ka bala tho de namar kata kata tang kita ki badon ka jinga dai ka bajan ba utrai ki doni ka jing shania bar haba ki doni ka jing shania kim don jing khuslai namar upendap ya ki jing don kam ki jong ki hakini ki singi ki bamenta ka no ka jing kinwen wat haba ki bala long kristan reibon ki don haba den ka jing khuslai de henre ki tangi ba shania utrai kim ju khuslai ru em tire pe shushu ayu ka bible ka ong shushu ulo ong te pi ong ba ngalong u Simon Petrus ula yatho bat ulo ong melong u Chris u kon u bleba em ula kelipat iki senran ki jong ba pi pat pi ong ba ngalong u bat u Simon Petrus ula yatho ba melong u Chris u kon jong blai hang ding yo i ba u Petrus u yo ya ka we na ki jing ai jong u men sim ngan sa ai ji kai kam hadin onda filaya kam ya san bhangan sakran chpan ki jing ai jong men sim te u Petrus hang ni u yo ya ka we na ki jing ai jong u men sim bat la pentep ya ka bala buri na ka ni ka perthai kam shim la tep yo Jisu ba ulong khon u blai hanrei yo Petrus la pen pau da ka bor u blai ka bor men sim ba khoj ba u Jisu ulong khon jong blai de na kata daw ulatip ba u Jisu ulong ukhon jong ublay te kalong shisha ka basngaw tanan lada pitip yiki bamayan ban u Jisu ulong kumno u Jisu te ulong u Jisu te ulayatho bat ulong ha u suk mame ko siman ukhon u jona nabakado bat kasnam kamshim la pen I kata hame Henry ukpa jonga ubahabden u Jisu ru ong ya u Petrus suk mame ko Simon Petrus namar ka do ba kasnam kam shim la pen I Henry u blai ukpa jongi ubahabden ubala pen I u Petrus ba u Jisu ulong ukhon jong blai kalong shisha ka basngau tenan lada pidoni ka jinga dai ka bajan bat utrai un pen I ka bala buri nakani ka perthai bat haba upen I ke bala buri ka bamuan pisok shisha u Jisu ang sok mame ko Simon Petrus kalong shisha ka basok lada pidon ka jinga dai ka bajan bat utrai namar upen I ke bare upen I ke bala buri no nakani ka perthai bat pin om don jing khuslai ru em pin long shisha kita ki basok namar kata ai piru pin long kung u Petrus u badoni kata ka jing yo Jisu namar lang yo ibo Petrus ulalen yo try laisen ban haka jinglong priu haka jinglong tlot haka jinglong senran ki yat hi na kata lenti haka jinyat lenti kat badam im haka ni ka perthai te henrei hadin pat ba ula kella ka bamut no ban ni yo I haba Jisu ula kelli ulaisen mi it yanga ula sngusi namat ula keli haduk laisin bat u ometep banga iet yeme kamu gis ngau tho ba nap deng ki sinran ki jong Jisu dei u Petrus u bala kham it tam yo Jisu bat dei na kata daw habat doni ka jing it habat doni ka jing dei ka bajan kawan ra ya ka jing kur khu ha ka jing em ka jopi u blai u yo ban pen pawi ka ka bare happy namar balai ba pidoni ka jinga dai ka bajan namar tang la da pidai shi parlok pi ju thu ek paton ka donu ka jopi ba pin phliu lem shi parlok ki jopi ban sting ka man sem ka jopi ha ka tai ka rup kom ha ba pidon ka jinga dai bajan pat ublai u ya thu ki long ba kum tu hi kum bal dai shi parlok te ka mon sngo tanat ba la da u nya thu pi ki banyan ba mayan nama balai nama pidon kan kata kajinga dai ka bajan pat u te u ya thu kan kumba ladang ini kan mau ya Abraham
ba kumno uya tho shuwa ba un punjot ya ka Sodom pat ya ka Gomora namar bale udon ya kata ka jinga dai ka bajan long kom shi parlok bat utrai dai na kata ka daw ba usapen pau kini ek beri te ka long shi ka basuk ya nga ba de pi ladangi don ya kata ka jinga dai ka bajan ba utrai nom ong shu engi tang bangi long ki khun tang bangi long ki shakri henry un ong bangi long ki parlok ki ba un yo banya tho ki ki ba don hapo jong u amen tini ya chu ayu ka bible ko uji su ong no ngaru ngong hame ba melong upetras bat halor uni mau siang ngan te ya ka balang jonga tegi kerdap padu jokin om la ya ka kin diat ngine pet hang ne mau siang tho dak rit amen pin chimia ka bible jong pi pin pet mau siang pin pet hang ne tho dak rit kamut uni mau siang bakran hang ne dei upetras dei u jisu henry ke kren ya upetras ini phai lang bat nga kurun kong kal nong ka basipau kerkhot ka basaw ko ong kumno bat baro kila ya di ya ujo ya ka jo ka jingdi baken jaman sem namar kila ya di na uta mau siang baken jaman sem pen pet hang ne la thok no mau siang dakraw ka mod hang ne ka kren ya ujisu u balong mau siang bat nyimla man len ya ka tau jisu long mau siang han re hakani ka benta pat babong mau siang kam kren ya ujisu namar hang ne la thok mau siang dakret ka kren ya petras te sngap ha kenapa pin om bakla mau hang ni wong kumno ngaru nga ong hame ba me long upetros ba halor uni mau siang an te ya ka balang jonga ke bomot ngan ai example ye pi menta pila pediang yo try haba pila pediang yo try ha ka jing em ka jong pi te kemot ba pila te ya la de how try Namun pila long krustan pila te yala de how try te henry tang wa pila te yala de how try bolong mau siang kampat kut pat tang kata ublei ukmi arsut na bneng yangi shagani ka kendo bat upet habangi la IT yala de how try ngila te yala de how dong mau siang ubolong ujisu hatu ngi donne empat ya kata ka jinga de ka bajan bat utrai jongi ujisu te la dangi doni kata ka jinga iet bat utrai ngile ekaktin ka jong ublei ka bamon ba ujisu pan wan ban te yala de hapo jongi kamon uongan te ka balang jonga hau ne mau siang kamon ngan te ka balang jonga hau petras kamon omde tang hau petras henry hangiru lada ngi bentang ngila long kristan ngila IT yala de hau jisu abangila IT yala de hau jisu ka bamon kamkot tang bangila IT ngi haban pensengo bahaya bahabangi pensengo bahaya ma pat wan ban teyala de hangi bat ngi salongken kata ka balang ka ba ma ula tey hapo jongi namar kampat biang tang bangila teyala de lem dangila pensengo bahaya ma unom tey yala de hangi ka bamon ba kata ka jinglong kristan ka jongi kalong ka bomdon nong rem ai ruem namar yangi la khot ka balang de tang namar bangi yo ujisu de lemda ujisu don hapo jongpi lemda ula te yala de hapo jongpi ya kata ka balang lada om shem la te kata ka balang happy kamon om shem la te yala de happy kabamon ba pilong kata ka balang ka bayap pilong tang kata ka nyam karukom namar om jula ban ong balang lemda don ujisu kiba bon kilong kumta ki shulong tang kita ki kristan ki basyukhat ki kamyala de ba ki dei ka balang henry kim shem la dei ka balang ki don tang ka kerteng hayeng mane ki don tang ka kerteng hayeng mane ba la da pi don tang ka kerteng hayeng mane pin yo tang ka lom jing tam la da ujisu shem la wan ban tei la de happy pin yo tang ka lom jing tap la da pi don kerteng ha ka balang henry la da pi don pat ka kerteng haka balang rupidon ke kerteng ban habneng rupidon kerteng namar ba pipen sengob hayo bleng ujisu wan mentay yala de happy kamut kata kalong ka bentoy namar ka don kam yangi bangin don haki balang henry la de kren hakane kap ba menta let se don napteng jongpi haduk menta pimpat long kristan ba pi don ru gejing angnut ba pin long kristan no te henry pim yo kalat namar menta
ba ka don ka ni ka lockdown te ke e ka bang kwa ban ong ye pi compare lapim yo ban penya so yala de bat kan no ka kun hon balang hanre penya so yala de marmet bat utrai it yala de sha utrai bat puli bahai ka ten ka jong uble le e ka mon ka jong uble u jisu unwan man tei yala de happy ka balang unwan man tei kum ba ulo ong kum no ulo ong ba halor uni mau siang ante ka balang jonga kamu lada pi doni kata ka jinget kat mau siang pi don kata ka jinget ka bas kam ya utrai pi le ka mon ka jong utrai ka pamot unwan man te ka balang ka jong u happy te compare la pim don ka kerteng ha ki balang henry happening ka don ka kerteng namar kata kalong ka ba don kam yangi bangin don ka jinget dei ka bajan bangin don ka jinget kat uta mau siang ba uji su un yo ban wan man te la de hangi namar kampat biang tang bangi ong bangi la te la de ha u lem da ma upat wan man te hangi namar ha ka jinget dei kristan ni hap ban ya long lang ka wei bat utrai ngi ngin te ha utrai ba utrai te hangi la da ngi shu ong bangi la te ha utrai la utrai dan ha ka liang ka jongi kata ka jinglong kristan ka jongi kalong ka bom mentoi ai ru em te ngi hap te ha u bat ma upat u ha an wan man te hangi kumba ula wan man te ha petros u balong u mau siang ti shu wa bagini ya pat ang ini pechwa ka ni ka benta ba ong no te ki khrdap ka dujok kin om la ya ka lada u jisu balong ka balang u don ha po jong pi ka ba mod ki ai kin ni ka dujok ka thau ya ka ai ki jing jin jar ki jing ele ki ba bon jat ki ba setan wan ra han ra kita ki nam dan bor pin job lot ki ai bar khoi namar ka dujok kan om dan bor sho ka dujok ka ba nado nang ni na perthai ka dujok ka ban sawan kan om la sho ban katak ti pi namar balai ba u jisu u don ha po jong pi amen te pe sho ayu ka bible ko ini ya chua bagin poise ni ga khot ka ba khat khandai ni ya chua ga khot ka ba ar puai nado ka tau jisu ulas dang ban pen i ha ki sin ra jo u ba ka de yo u ban let no sha jerusalem ban sha shi bon ki ai na ki temen basan bat na ki rang ba leng do bat na ki nong tho de ba on pen yap yo u bat ba on pen mi pat ya u ha ka ba lai ka sngi u jisu ulas dang ban pen i ban ya tho ba on sha le ben yo u ha ban let che jerusalem u ha ban sha yap halor ka de pna de henre u petros pat u ong kum nu ha ka ni ka khot ka ba ar ong ha ba u petros te ula shim karpang ya u ulas dang ban sneng ya u do ong to isin e yala de ko trai katakan omlong yame haba ula phai te ula ong ha petros ke let che dien jonga me usetan me long mau jing thot yanga ba mem su nyawi ki ki jong uble henry ki jong ki priel let's say pens ngolungo kum no hang te u jisu u shan sngo bhai o petros ba ong ha lord jong ni mau siang an te ka balang junga ka ba hang ni pat u ai da ka kerteng setan kalong ke bom sngo tanat ban ong setan te henry u jisu hang ni ukraine ya u dumak ya u setan u badon hapo jong petros om de ya u petros henry ya ki ba u setan u yo ban rung hau petros ba kede ka jingbo bet ka jong ble ba u jisu u de ban shayap halor ka deng na ba dong ka jingjop ya ka perthai hi barok ko we te henry hang ni u petros u klem yo ya ka ni ka jingpen pau ka ba kin job le ka ni ka jingpen tip ba kede u cry ba on shayap halor jong ka deng pna ha ka jing perkhat breu ka jong u la perkhat ken ba kabam la ban long kum noi utra jungi on sha sa nar pna kum noi utra jungi on sha leben ai ba kata kan omlong da le ru em te henry kata pat kala long pen ban ka ba kinja setan ka ba khanglat ka ba long mau jing thot ban pendap ya ka ka ba ublei u kwa ban pendap te henry balai ngakwa ban geli balai ba u petros hang ni u klem yo ya kata ka bala pen pau na ublei pat balai pat hang te u yo ka ba kinja man sim namar lada pilong ki bala yat ba ha ka jinya len ti ba utrai pin singo tho bhai ka ne teng ki don ki briu ha ko por ba ki singo raham ba ki smart ba ban pule ka ten ka jong ublei ki smart ban duwai ki im ka jing im ba pen singo bhai ublei ki yo shi bon ki jing pen pau ha ba ki pule ka ten ka jong ublei kawan ra ek jing pen pau ki yo ka khubor ka ba bes but
ki klan bha Henry ting ka don ka por ba ki tlot kim puli ka tin ka jong ublay kim klan man duwai but kim klan ro ban ai ka tin ka jong ublay na mar ki don ha preng ka jing tlot ba ting ki kiu ting ki hiar ting ki kloit ting ki pja te ha ka por ba ki pja kim la ban yo I ya ka ka ba kin jaman sim ya ka ka bala buri no na ka perthai dei na ka dawo petras hang te ha ka por u shirham udap da ka jing e yo try u shirham la pan pau yo u han rei hang ne shem la yo I bat kalong kum ta ngala ji I ki don ki brio ha ki a jing kran ting ka pang ba ka jing kran ting pak tu ka jing kran kam long jing kur khu ai ru em ting ki tu ki brio ki yo por ba ting pat ki itlot ba te han rei phi wa nam long kan kum ta namar la da phi mon phi dat tha la da phi mon phi klut phi mon phi shirham phi mon phim shirham ka ba mon ba phin yo ya ka ka badai na utrai barabor han rei la da phi long kita ki ba tap do mun sim ba khot ki ba yai pen slay ya la de da ka jing pen slay ka jong play da ka ba phi pen kieu ya ka jing shakri ka jong phi kum ba karta ka jong phi ka kieu kamun kan don ka ta ka weiru kasni ka ba phin du jing man toy ka ba phin du jing kur khu bat ki ki ba mi na phi ru kin long ba ki ba man toy bat ki ba long ka jing kur khu bat phin tip lot ya ki ki ba mayan ki ba la buri no na ka dik perthai ba phim don jing ki win phim don jing khu slai ai ru em wat nam long ru kita ki nong ai man sim ha phi ai ka teng ka jong play ba na mar banga man ta nga long trot nga long ta de na mar ka ta long kum ta ka mo phi ai pen sim pen ban ne ki breu bangi dang long tang ki breu ting ngi hak ban trot ba ting ngi hak ban kiu hen re em ngang pen shluri phi ba paro na preng jong phi phin long ki ba kiu phin long ki ba pet ngor phin long ki ba husiar ba phin hiar kardan han re phin kiu na ka we ka level sha ka we ka level ba phin long rang pa ha ka jing tet ya ka tin ka jong uplai but what ju long ki ba pja na mala da phin long ki ba pja teng phi yo ki ba phla teng pat phi long pen panu mau jing thut ya no re ya no ba ada phi long mau jing thut ka long shisha ka be ngala ju I wat ki bala long ki pastor ki bala la ban le shi bon ki kamba ban yo I shi bon ki ki jing pen pau han rei ka don ka por ba ki long u mau jing thot ba pen mong ya ki mit sim ki ba kor dor namar ka ta wat nam long kum ta wat nam long ki ta ba pen thot no ya ka jing thmu ka jong ble nga la yu I ba hai ka ni namar ka ta ngas ngosi habang perkhat chapang kani na mar ngam kwa ba baro ki kristan kin long ki ba penthot ya no re no han ringin long kan kita ki ba pon jing kieng ki ban yalam chaka lenti ka patai ngadap da ka jing en habang yo I ki ne ki ba aji ka ki putan ha ka ministry ki last start ba ka no ngadap da ka jing man ngam don jing bishni ai ru em ba nga kwa ru na pdeng jo phi phin long ki ba start ban ya ngaru ngadap da ka jing man ngam bishni nga ai man simi phi takada haba phi kole nga junang ya rap shushu but haba phi duna ha ki ai nga yele ban pen ba namar ngam kwa bangan lo mau jing thut henre nga kwa ba phin na ya san na koi ka por sha koi ka por namar kata wat nam long phi ki mau jing thut jong no ru da ka ba phi tlot ha ka jing shakri la da phim tlot ka ba mon phin long mau jing thut la no ru bat ublei unyo ban pen pau ki bare ha ka jing em ka jong phi ti man tai ne phai pat shak ni ka de khot ka ba bot bat lo ong kum no bat ngan ai ha me ya ki shabi ka hima ki beneng an ni pet chua tang ka ne bat ngan ai ha me ya ki shabi ka hima ki beneng man chua nga per khat tang petros u bat yu shabi ban le chabneng te han re hang ni khlem o u shabi la ong ki shabi bat u niu shabi u ba shisha u de u jisu la da u jisu u don ha ka jing em ka jong phi ka ba mot phi la yo ya ka beneng namaru jisu u long ka lenti ban le chabneng amen la da phi la doni u jisu ha ka jing em ka jong phi la doni ka ta ka lenti ba phin le chabneng bat kum no ni yo yaw ne u shabi kum no ni yo yaw jisu da ka bangi pule ka tien ka jong ublei kata ni yo yaw ne u shabi bat sakawai pat ka benta shapang une ushabi ka thauru ya ka ikhtiar ladon ki ba request yang shapang ka ikhtiar te hangni ngan yo ban pendap ya ka request ka jompi shapang ka ni ka ikhtiar u jisu jongi ure
ude utau ikhtiar bat ikhtiar ngaku an batai ya phi ikhtiar kamut kumno kabor bat ka ikhtiar ka don ka jinge pher kabor kamut utu brio uba khlan kabor mat ka chong ikhtiar pat kare ka ba ublai ula pen ku bor ya phi te lada ublai ula pen ku bor ya phi ka mut phila yo ya ka ikhtiar ngana example manta lada uni traffic ubala yo ya ka ikhtiar la ulong makna ubri ubarai kho sakat no kat noru haba wan unong nya boss ubas ngat te haba wan utu unong nya boss ubas ngat te haba pen sange ekakali utu unong ja boss la usngat sakat no kat no klan sakat no kat noru umla ban le persyai u hapan ko ngo la utu traffic udu barai kho ba ubom don bor ai ru em henry na mala pen kup yo uda kabor kum ta ula ban pen sange ya ka to ka boss amen te ka pamon kabor kam don bor ai ru em hap deng joka ikhtiar de namar kata kataw ba kum ki kristan pi hap bandon ye ka ikhtiar kabor kam don kam kata hare ka ikhtiar along ka badon kam hadu kata ki don ki priu ki bas ngau thu baklai ka tin ka jong uplai ki la shim baklai ka tu ka banta ka bo ong ba la ai ka bor ha ki banget baro ban yu roi ki pesen ba ki nyalar tham te ki don ki bala let back so bat haba ki la let back so ke ka baja tu ki so ki la rum kala pan ban cheki bat ki la pen man sa namar balai namar ba ka long thek kung utu traffic la da utu traffic u khlem bat yo ye ka ikhtiar u khlem bat yo ye ka bor ban pen sange ekikali henry usuriam kumto u let ban pen sange ke ka banja sa sarai u shajil sa pen hitom yo u namar ba ula pen don kam bakla ya ka ikhtiar amen te kamut ba phiru kum ki kristan haba ong banget phi hapan sngau tho ngam jeliu ktien banget kamut no banget kamu langet ya utrai lale e kamon ka jong trai la pendap ya ka hok ka jong trai ka bamon ba phila yo kan ya ka ikhtiar phila la ban be e ki suot ka bamon kan om don jing man sao han rela da phish pen don kam bakla ya ka ikhtiar ka jong ublai lam da utrai ula ai happy ya ka ikhtiar ka bamon ba phila ban man sao ha ka jing em ka jong phi namar kata phi de ban don ya ka ikhtiar wan nam prakhat ba phila long banget phila la ban bokti ya ki ba pang phila la ban bek suit em kata ka bom long te man tangan ai phi ka example kum no phin yo e ka ne ka ikhtiar te une u traffic shuwa ba un long traffic lane shuwa ba un long police te ke ai ka ba u hap ban le ya ka jing ya mare thong amen on daw la job ya ka jinga mare thong kampat gut om dai balwa job ya ka jinga mare thong kamut u la yo ba ya ka ikhtiar hanre u haban le sakatas u haban thotas dala dep thotas ka ba mod u haban le saka personal interview ba dala dep ikita kamut la daw pas ka ba mod u la yo ya ka kam u la yo ya ka ikhtiar te ka ba mod ba ha ka jing ya le te jong ki kristan ke e ke jing ya marathon ka jing ya marathon ka de ba phin puli ka bible na do genesis ha do jing pan pau ha ba phila puli ka bible na do genesis ha do jing pan pau on da phila develop ya ka ba mot phila job ya ka jing ya marathon bat wa nom hon pat tang ba phila dep hisien ha ka ba ye dei bat kini ka prothai phila mare hisien phila yo ya ka kam ha ka ba kin jaman sim ka ba mut phila dep shikla hanre phinang ya wat nam nyo bangala dep kan no phau sien hanre ya chi ya hadu ba phin yo ma e jing kur khu ka chong play ti on da phila dep na do jing pan pau hadu genesis na do genesis hadu jing pan pau ka mut phila job ya ka jing ya mare thong ti phi hap ban le sakatas te ka test ru ka textbook ka de ka tin ka chong play ka ba phi hap an puli ba ha ba phi puli kamut kalong tik kung utu unong le test haba ula puli ya ka general knowledge lane ya ka no ka kwat ka ba udon kam ban puli ha ka tu ka benta ka ba hap ban le tho te haba ula yo haba utho upas te ka ju hi ha ka jing island te jongi kristan ka ba mon
haba ula job ika jing amare thong ula de puli na do Genesis hado jing pen pau haba ula lap iki benta ki ba pher ha te ka jong ublai balakran lada ong buram ki kimi ki pa ye ki ba shoni pi wat thok wat shukor bat kum ta ter hanrei lada pi pat pi le bat ye kita phim shem la ko ngu ika e bala tho ka te ka jong ublai kalong thek kum tu brio haba ulai tho e ka tes utip ya ka jubab pen ban haba utip makna ya ka jubab shem la tho te ula fail te kalong kum tahi tang ba phila de ban puli ka bible na do Genesis hadu jing pen pau kamut phila yo ka ikhtiar pi haban pentrai kam lada phim pentrai kam phila fail henry haba pentrai kam pi pass but haba pi pass phila sa ka personal interview but lightly test ka ba shi bon ki jing ten jo ki ba bon jat ha ka perthai henry haba phin job ya kita ki a bahro khoi pi yo ya ka ikhtiar ba haba pi yo ikane ka ikhtiar haba pi ai ka ten ka jong ublai kan pen ko ngu e ke brio namar teng ki don ki brio ki ba nang ba haban kren hara haba ki kren ka shu rung nang ne ka shu mi no nang ne tang poi habar la klet no hara ki ni ki brio ki ba ublai ula pen ko bor ki ba don ikane ka ikhtiar haba ki kren ka don ka jing kta hapo ka do nu ka don ka jing dung ha ka do nu pat ka pen ka lai ka jing em ka jong ki ka pen ko ngu e ki lakim pat la shi sngi ar sngi henry ka to ka tien ka ya kta ka ya ktik bat ha ka wai ka por kin salan la ka shimpor sa kat no ru henry ha ka wai ka sngi ka to hi ka jing kren jong itu ibrio kan sakta kamot ki to ki brio ki de ki ba don ka ikhtiar la ka shimporu kembang la kran chapang ka to ka phakshi jong utiat te henry daga jing kren jong itu hi ibrio la kan ktik ka bamot itu ibrio idon ka ikhtiar namar kata ni don kampan don ka ikhtiar haba ni ai ka tien ka jong ublai ngang le ba pi haba nga ai ka jing hikai balai ngara kwa ba phin kot chakata ka jing long rang yang namar kata nga ju ong ban ba nga upload thamai ka jing hikai what you miss ban pen namar ba hapo jong ka wei ka khupor ka don la ka jong ka benta ka ba phin suk ba ban ya dan ti phin tip ya ka nan ti knang ba phin long ka jing ka khu she ki man sim ki ba ko do ka man toy tang ba phila apply ka tien ka jong ublai ka man toy tang ba phila kran ne ka tien ka jong ublai khlam ka ikhtiar phin omlong jing ka khu ai ru em ka nam don ka jing ta ka ba ken joblai henry la da phila don ni ka ikhtiar phila don you should be bolong jisu ka bu mut om dai shu ma phi ba kran reu jisu ba kran na po jong phi bat on pen ka lai ka jing em ka jong ki breu bat ka ni ka perthai kan sakala pon ba ki kristan ha ka perthai ki pon ba shakri ki jong ublai ha ka perthai te henry ki jillai ki kam sniyo namar balai namar ki duna bha ki shakri ki paton ke ikhtiar ka jong ublai namar ka tanga da kwa phi paro ki paton ka channel ka jonga ba phin long kita ki shakri ki paton ke ikhtiar ka jong ublai ki ba la ban pen kul la khong pong ya ka perthai bat da shisha kan long la da phi long ki ba kom kita tini pe chu ayu ka bible ka om bat lo ong kum no bat ke ka ba men pelat ha ka khandau on pelat ya ka ha bneng ru kani ka khamayan khandian dengan itu eka story ka jonga kenapa kan man ra eka jingkur khui pi halor jong kani ka benta te ladon ka por ka bangala iet yo weu brio te hau ar hajar khat saw bat ni la yakut bangin ya tho no hau ar hajar khat khandai te henrei nga klem tip pat yo taw brio bau taw brio ula dep yo brio ula ya kendu ban nga hau ar hajar brio ar hajar prapat ula yo brio bat ki bahying jong uru kim tep mangaru ngam tem te ngapat nadu kasi ka bangila yakut bangin ya tho hau ar hajar khat khandai ke ka banga ngalalle ngala duwai ngala ya te khmat jong ble baya ka mensim jong nga ba ka mensim jong u on te lang hajo khanang ba on da ngala lej na ka ni ka porthai ngi ya lej lang ha ka ju ka singi bat u ba manga nganom e yo umarwai lem ne ma uru on e ya nga marwai henry ngine em rengkat ngine shakri lang yo try ha ka ni ka porthai te ngala ya te da ka jing sngur bat haba ngala ya te ublai ru ulate ikata namar ublai yu i ya ka jinglong sngur ka jonga ka bangala le eke barok khoi da ka mensiem barok da ka donut barok tiu tau pri ula yo pang ka jing pang ka ba shirkhai ula yo eke jing pang kansa bat haba ula yo eke jing pang kansa bat hadinata utau pri ula plai nga manang perkhat nga sayap no ba uni pri namar ka jing
jur ka jing pang jong niu priu kala long ka ba shir khai hadu kata te wala kata ru don hi ka jing ba niu priu un se yo be ka jing khia but dai na mar kata nga duwa nga sha jing et na ka bata ka jong u but han rei ka jing ya dai ka jong nga bat u pat ngi kut be tang ban ai khu blek ti namar niu priu u e yang ha kata ka rukam ka ba u e yang kum ba e ya ki riu khoi ba udah buram yang hadu kata han rei juk tak ti yang ka kut be tang ba un ai khu blek ya ka ti ka jonga ada ulabang ki jing bam ki bang shet usu ong ai tu ki tingan do namar ba ka bang palak ta ka jing shet jong pi pala de kata jule ai tinga jus ngot nat yu niu breu namar ba ulong breu padan puram hado kata ha kata ka jing yo i ka jonga ngam sim tip ya ka ka bare ka padon ha u te niu breu la yo ka jing pang ka bashir khai han rei namar bang le te ka mensim jonga ba ka mensim ka jong u hajo u klan ba ha padeng kata ka jing pang ula pan yang ula ban let hi shani shatai but don ni kata ka jing telot ha ka met ka jong u na ma ngala te ka men sim ka jong ba ka men sim ka jong u te hnrei ha ka we ka singi ha ba udon ha po hospital ngaru ngadon hospital ban ula ong yanga map yanga ngala buri ai na pi na marba ngabenut yo ngadu no e pi ngala don lok nadu u ar hajar pra tang bang ngala buri wat ki bahayin ki jongaru kim tip ya kane te kata ka briu kam shim ladon hi shane haba utau briu ulapang bat ula shuyo briu buri namarba kam dei hiru ka briu ka badang samla ka dei ka briu ka badon hila ulok bar ulok jongkaru usyong te dei namar kata ba nga haba ngala wan no shiye ngala map yu haba ulapan map na nga wan shiye ngala duai khma jong play ngong try ngala yatte ike barok ha ka jing bom tip han rei mentang ngan pelat ha ka jing tip pelat no ika mensim ka jong ka mensim ka jong u namar ula thok ya nga ula syukur ya nga bat ngam shim la tip ya kata bat utrai ru ula pelat no ya kata ka ba nga ngala dep pan ya te ka ka ba nga kwa ba ngan ong ye phi kalong kane balada philakum ya te ya ka ha ka ni ka perthai bat phi sngo thu ba kata ka jing ya te ka jong phi kalong ka ba bakla lada phi don ke ikhtiar phi don ka jinga dai ka bajan bat utrai phila bat pelat no kadai kan ni ka banta ka ba utrai ok ba ya ka ba phin ya te on ya te ha beneng ba ka ba on pelat ya khando on pelat ha beneng namar kata ngala pelat bat nga khlem yap lang bat u ban ma u marsen pelat na manga mula klan o his tang kato ka ni pot namar ba ngala pelat no ka men sim la jong bat kata ka dai ka chin shisha namar kata yo don na pring jo phiru phila kum ya te ka bat phis ngot hu bakalong ka babakla phila ban pelat bat ublei ru ulong babat ya ka kular tang ba phi haban don ya kata ka jing ya dai ka bajan ba utrai phi haban don ni ka ikhtiar knang bakan wan ra ka jing kurku ha ka jing em ka jong phi te ngai phi yo jing kurku lang ba ka ni ka jing kai te do blei un yo ban kurku ya phi ya ro utrai